step ka bakamen na kamta jong fi baro ki hep ki barin ba lamba kani ka puan na kamta ka jeseng khna nga priang subha ya phi I wei puai sha kani ka jeseng lamba kani ka YouTube channel jong ka balang ba lamba kani ka puar nga nget phi baro phila ya khi dang step ho khamtam hakum kani ka puar lei ba ngidang haban shong bet hayeng ngim yo ban wan shakiyeng ka bakentang ka jong u bat bun na preng jong phi namar ba kadai ka por ka ba phi phi yo bha ban thia bat la ban don na preng jong phi ru ki barang shukhi thia ti kumno yo pa phi dang shukhi na ka ba thia ti nga khot ye phi ha ka ni ka por ba phin pet mat no bat Hagan ka por nganget bau blay unirap un kerku ye phi lemba ini ije seng lemba kene ka step jong ni ka sngi ho ni don hi gimta ki ba pher bat ni duai bau blay un kerku na do ki jing pulien ka tien ka jong blay ki jing ruai kerpang bat kum juru lemba ka khubor ngin beteng ye ka jing shakri ka jongi lemba kene ka step jong ni ka sngi da kabang yar wai lang ye gejing ruai kaba sanspa khandai wan khna tu yaro hallelujah amen burom yukris baro hallelujah amen but hadin jong ni gejing ruai ngan khon ya inong pulis dang duai ilajit kerpang mensong ba insa shim ya kabenta gejong I but hadin kata ngin sayo ya ka special number na I Miss Wari me yakas iem ban hadin kata ngin sayo ru ban sngap bat shashkor ya kakhubor na kaktien kajong ublay Wan kinna to yaro hallelujah Sparrow, hallelujah, amen. You Jesus belongs him, ha bola gamen sim, ngin I ngokan ba him, hallelujah, amen. Wan kinna ya rojam, hallelujah, amen. Try Jesus crown. Hallelujah, amen. Ulong unong pen em, bait namin barem, ala gajing em. Hallelujah, amen. Junam ngin nguyu try. Hallelujah, amen. Jing yaro ngin ya ai. Hallelujah, amen. Hapneng langin yashem, hakmat ka kent baskem, ban buram sim to dem. Hallelujah, amen. Haswabang bandam lang kau blay ka jing duay ngini puli katuk ani nakaktin ka jong blay ngan puli nakashiti ka panikong jong Petras kalanong ka balay dukhat ka pra wat kum ta ter ti ha ka bawai no tu dalong baro kibaya mut kaju kibaya shalem kibaya kum shipara kiba jamnun kiba sauren kibale markelyang ya ka basneu na marka basneu lani ya ka bakran ben na marka bakran ben henry da kum weekend kibakerku habatip shakan ye khnang lakhot epi ba phindayo ya ka jingkerku na marjar ubaman ban ya ka jingem bat ban yoi ya kisngi babha tu an khang no yau thli jong u na ka basneu bat kirimyang shintur jong u na ka ban kren ya ka bashkor tu an dakin ria no na ka basneu bat ba on dale ya ka babha tu an dawat ya ka jingsuk bat on da be barai ya ka daba ki khmat utrai ki yalong halor ki bahok bat ki skor jong u kisha ka jingduai jongki henry ka khmat utrai ka yalia ya ki ba le ya ki basneu ren pen ka tungin la yasma na tin jong ble pen dam na ble jingduai
Sesin pat kena try wan chan khamat chumi kena try hoi da try la ayang ar kena try kum keni kalat kena try bangan yo pan police dang kena try but a try to read the dam mer kena try yang ar kena try ba ki bai kena try but ai bangir kena try ngin long khana ki bat tep sing kena try hoi da try to pen kon no ken ba mer kena try ki ba pang ki ba stom kena try wala a try kim la kena try pan le ban wan shaga yang manir kena try to ri ma mer kena try kum indu khlam kena try pan to ar ken pengin shaskor kena try pastor iban sekren kena try but ni pan kena baro aga kerteng ke jam yuji sing doi amen. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floods. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floods. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floods. I will be still, know you are God. Ngai kuble kani kapor ya kinong yeshimenta baro ya I nong polis sedang berduai ya I nong tem I nong yalam jirwai bat kum juru ya ka special number bat ngadwai ba lembah kini kibenta baper ki bangila yo lembah kini ka step jong ni ka sengi kinong ke jingkerku na kamta jongi baro kum ki heb ki baren te kani kapor ngila poi shagoi pat kabenta bat kata kalong bangin yo man sngap bat shashkor ya ka ktin ka jong blai bat shwa bangin poi shagani benta ngin pendem shwa hakmat jong blai hage jing twai ti nga khot ipi ki heb ki beret ki badan halagi jong ki ying ki sam ki jong pi ba pin khabrip ya lagi jong ki khmat ki jong pi haba ngayo ban pendem hakmat jong blai hage jing twai ngine twai au blai buk pa jing bhab nang ngi aingo ime hakani ka por ka ba me pela ingi bangin yo ban mani ban syakri ka kerteng ge jong me ngi aingo ba mi melayo ban yalam ingi no dok ba sedang jong ni ge jing syakri nado ki jing ruai ki jing puli na ka ktien ke jong me ki jing duai bat ki jing ruai kerpang ni aingo khen ko trabu mensim jome udan ia ka ban kerkhu ingi
ban ngi duai ken ko tra lembaga ni ka poru habangin snap at shashkor ka ktin ka jome ngi duai ka ba me men ya lam dalau jong men simu jome karpang ya lau jong shakriu jome habon sami ka ktin ka jome pen kentang bat pen sle iu ba ka woi pe ka bentang ka ban mi no na ka shintur ka jong kan long hi ka khubor ka jome na kam ta baro ki hep ki baret bat na kam ta jong iru ken ki bala he au blei ni IT ka por badang sa mi hi na ba kini baro ipan ka teng chisu amen ki hep ki baret hakani ka step joni ka sngi hashwa bangin poi ban sngap bat shashkor ya ka ktien ka jong blei ngakwa bangin ya puli lang bat nga ya ka ktien ka jong blei lingba ka shithi ka jong Paul shi ki Filipi ka lenong ka basaw ka khot ka basaw ka ktien ka jong blei ka ong kumni tu phin ya kamen no how try ti nga ong happy tu ya kamen ti hakani ka por phi ki bai don ha ki jong ki yin ki sam ki jong phi ka kwa ba phin yang na ki jaka shong ki jong phi phin ya buat lam ringkat bat nga tu phin ya kamen no how try ti nga ong happy tu ya kamen tu nga ong yang sai chi sin tu phin ya kamen no how try ti nga ong happy tu ya kamen ki hap ki barin hakani ka step joni ka sngi ngakwa ban keli ya phi kumni sajubab mo wala ngamla ban yu i ya phi ti phila ban yu i yanga ringa ti ngamla ban yu i ya phi ngakwa ban bu ya kani ka wi ka jing keli na kam ta jong phi kumnu philong menta ka sngi menta ka step philong kumnu phi kemen ne phi sngusi nganget phi baro phi kamen lada don na pedeng jong phi ki basungsi ngakhot ipi ba phin ngap hai kini ka khubor ha kini ka step kana ba phin yo man ya ka jing kamen ha kini ka por lada phi kamen ngakwa ipi ba phin smile kumni pe ini dor ngakwa fin smile kumni mo ngakwa banbu skawi pat ke jingkeli mo nakam ta jong phi ki hap ki baret bat nakam ta jong phi ru ki ba ya don lang ringkat bat ki khun ki jong phi ki para ki jong phi ki siu ki jong phi ngakwa banbu sakani koi pat ke jingkeli ke ei ka pen kemen ya fi oh filak ban jubab iwe mo ha kani ka por ho ngamla bani osngau hinre ngas kwa ban ai kat tu kan ni tli ki jubab na kam ta kani ka jingkeli ke ei ka pen kemen ni phi hakum kani ka por lai ba ban chu shong ha yeng ka ei ka pen kemen ka long ba ngin yo ele kai bat ki perlok dei nem kata habang yo ban ele kai bat ki perlok kap nu ka don ka jing kemen hangi kum ki hap ki beret sakoi pat ka jubab ladang yo ye coklat hapala mentang am don coklat ringala kwa ban pen ia piu coklat da fio coklat ni mei papa pikemen em ne kumno ngatin da ai coklat hapor badang rit menswa na kemen ba namar belai bubang temo coklat mdei kumu kerala tembang dei dayo du coklat de namar bubang kap nu ka pen kemen ne kani kemen siam ke jongi to sakoi pat ka jubab kei ka pen kemen yangi hoi baro ngile don hajong jong ki ying ki sem ke jongi henry lada pli ke ying mani ban ong ban long jia seng no ngia kemen dem baro ngangit pin ya kemen ngaru ngan kemen nomor play ngalayo ban wan jia seng she ying mani ti ke ei ka pen kemen ngi ha kan ka por kalong bangin yo len jia seng to sakoi pat ka jubab ngan ai mo ke ei ka pen kemen ni phi ngong i phi kan ka por phila ban don shibun ki jing ki jubab ka ba phi pen ai ka ba pen kemen ni phi ti sakoi pat ka jubab kalong habang yo gift dei nem kata de yo gift kemen nem
dari singkalai komentar lada filmwan bamjar si yang jungi tang papan poi tang gift lah biang sia mo ani kecing kemen ti tang bani gift lah biang nai aija nai ai mit ya kita ki bawan ru tang bayo gift lah biang ti kata ka dei ka bapen kemen yangi ngan ongi pia ka ni kapor ki ei babha bat ki babes bangi yo bat ki baja ha ga jing im ga jongi ki pen kemen yangi dai ne am kata ki ei ki babha bat ki babes bangi yo bat ki baja ha ga jing im ga jongi kita ken ki pen kemen yangi to ha ga ni kapor ngadan sawi pat ke jing keli ngile kumnu habangi kemen sejubab mo sejubab hayeng mo ngah penjubab ngai pi bre hang ni kapor mo ngile kumnu habangi kemen ngile mno ngishat nai aish namar beli bak kemen ti shat nang tang ngile mno ngirki nang ta bre ngile mno ngiken ti nang ta bre ngi masti subang song shit hai but don ru bangiar ruai nanum ruai mo ngaku afin pe ikini kidur katu ni teli kidur kiba ngasion ikini kibadah nakadur kidi kikun ki jonga ngayo ban shon iki hakini ki sngi namar bakila song shit bayo mi ru sabar tiga don ru kapor ka bangayo ban alam kai ki katnu ki akamen tinga yo ban shon dur yaki tinga bu ikini kidur sampai nganget piru piale akum nihi haba pikemen dai ti kum tu pilai i ya kidur ya jong ki khun ki jonga ti bat i persah i jongaru ya dan langhang tu katnu ki akamen ti hakani kapor pan ngakwa bangini pej bela sai gui pat ke jikili songani postor ti su ai tanggi jingkili sudah hab jubab hi badem yo sngo ke jubab jo fi dei to ke ipat ka bapen solusi yangi sa jubab hayeng ha tilada fi kumnur pia kendo kumnur pia kendo e pastor kan halenti sa jubab mo gini jingkili lada fi miyo ban jubab mentaru sa jubab mo na fi kendo e pastor lasha indal apling maniru sa jubab mo gini jingkili ke ipat ka bapen solusi ngi ka ben kongklong pam yo li jenseng solusi dai mi oli jeseng ne kamen ne mi oli jeseng yo ti aram hieng dai ne kumnu solusi em mi oli jeseng ngiru kinong yalam jong jeseng kena ki solusi bakim yo i ki hab ki baret ki mi kendo ki hab ki baret hab sulong tangkap tu kan ngut ya don hieng man ne mi i shu ki hab ki baret solusi nang ta kabar pat oh mi yo ban kendo ki perlok kibiju yeli skul lang miyo bani lek kai bat ki dol sibun ki hep ki barit abang ye kendu wat ki kun ki jongaru ki ong ni papa lakwate bandu no coronavirus ong bali ukun ngalakwa ye kendu no ki friends skul bani lek kai tinga sutu katnu ki sungsi haba ki miyo bani kendu iki parlok bat syuk kei ka bapen sungsi yangi haba ngipang dai ne am kata haba ngiur haba ngikelon haba ngpor bang yele ka ngiur lani kadon ka por ka bang ngipang ngi sungsi em nomor belai hab syuthia hayeng don dai kibatieng man haban tak dawai lamong ka kecat ani katnu ka pen sungsi ti abu ang ni ban ong ki ei ki bambapan bat ki bambas bangiyo bat ki baja ha ka jing em jongi ki pen solusi yangi mo ki ei ki bamba ki bambas bangiyo bat ja ka jing em jongi kita ken ki dei ki pen solusi yangi habangi solusi
idur jongi long kum ni pe ini sosi ani dai mkuakaran beri nuru sosi nai sespang ami iski umat basosi dai ki hep ki beret pat hakani ka step joni kesngi sengap gaktian ke jong blei kong umnu uchisu ong kumnu haga gospel ke jong Yohanes kelenong ka bakhatsan ka bakhandai du khatwei kumba ukpa ula iet yang kumta ngaru ngala iet ya pi tu pinyai ne agata ke jing iet jonga ngala keren ye kini ke airu api baga jing kemen jonga kan yo long happy bat baga jing kemen jong pi kan long kabadap kata kalong kaktiin ke jong blay lembah ni ke gospel ke jong Yohanes uchisu kres ukwa yangi bangin yo ya ke jing kemen jong u ke jing kemen ken kabawat ha pedeng ke jing susi ha pedeng ke jing long jong ikum niru ke donut ke jong ipat ke kemen namar bangitem bau jisu u ye yangi beli man pen beli ke donut ke jong ke kemen beli ke jong em ke jong ke kemen wat ha bangi susi ru dai namar bangitem bau jisu u ye yangi susu upol wang ha ke siti ke jong u baning kong Thessaloni ke lenong ke basan ke khat bakhat pra ong tu pin lek kemen halaka sngi tu pin lek kemen halaka sngi upol ulong ubriu badap dage jing kemen jong uchisu kaba ulama nadu bulai kendu ya uchisu hakata ka linti sha Damaskus namar ba wat haba udon haka ying bendi lani haka jil late yu la khum yu Henry haka siti ga jong u shiki Filipi ka lanong ka ar ka khat ka bakhat praong ngas ngo kemen ngale kemen wat hapdeng ti late kenjeri wong ngasu kemen ngale kemen bod ong ru bod khot ru wat hapdeng ka jing syate ka jong u wong ha ka tu ka siti ka jong Filipi hi ka lenong ka basau ka khot basau wong tu phini kemen ka tu bang apun puli mene ha ka sedang tu phini kemen no hau trai tengok ong api tu ya kemen ubriu badan habendi unang nang ban khot iki briu iki wepan monong tu ngene kemen dang nang ban lek kumta nri pol ulah ban lek kumta namar belai ba utem ba uchisu iet ye u ulah pen em ye u bot ai hu ke jing kemen susu la dangi pai ken sheki kam ki apostle ke lenong ba khan riu ka khot ka ba khan riu terter ngin shem ba upol bat usilas la set yaki haying bendi late la khum yaki de ki kenjeri Henry namar ka jingkemen ka badon ha ka jing em jongki shiteng miet saba shiteng miet kirwai ro yu chisu laban mudur ha pedeng ki kenjeri shiteng miet ladi ka porthia ladai ke porthia Henry kiarwaya ro yublay namar kata ke jingkemen ke badan haki kat hadu baki kenjeri belate iki ki hap kaying bendi kebala khang lapli wang kat hadu bunong ap ulati yang ulah syap tiang kata kalong ke jingkemen ke jongpol ki kenjeri kim la bante ya u kim la bante ke jing kemen ke jong u bat ngasumudur kan baki la ban ruai da ke jing ruai ke bangi ju ruai na ka tu ke jing ruai ke jongi ki HB ke balai spa ndu kondai tang ka tu ka khoras ko ongkum ni mo kan ruai khendiat mo pastor mdadi ai nong ruai ta man chu ruai ha namar bakamen ti bayi orang hayang mani meroi dai Nadubu jisurong hanga Nadubu jisurong hanga Ngadap jeng kemen shisha Hakamen sim jonga Nadubu
chỉ su rong hàng ngang hak tu kamiet siteng miet ki upol bot usilas ki ruai dak di kejing ruai hab lut ki kinjeri beli ke yang bendi ki ruai dak kejing kemen bau cisu udon hak kejing em jongki ki hab ki beren bat mangi balo kejing em jongi kan long ka ba kemen bat kan le kemen hau cisu namar budon hak kejing em ka jongi ki hab ki beren kejing em jongi kum ki kristan kam dei tang bangi kemen bayo AA iba best iba bha lani AA iba ja iba best ka jing em ka jungi Henry ni kemen wat habang ngem yo ya ka babha kim ja ki babha kim ja ki ba best ka jing em jungi kata ka di ka jing kemen jungi kum ki kristan ni dai ban kemen ru namar ba ka wei pui ka sngi lapan long dau blai ke jirai sam ka ba chispa khat pra ka khat ba pusau ko kan ni ka sngi ka long ka bau trai lapan long ngien shat kamen ngien su kamen haka ngam tep kumno ma phi haba phi ki men step habang yo e ka sngi ka ba thamai ka bu blai lapan long hatu ngi kamen ne bulai ngi sai ko we pat ka sngi khambun sien kan hakapor ka bangi dang khithia barabon la khina bathia la shakar siu lai ka bun sien ka longin kersiu thia dang step knyum balai kersiu dang step lo bayo shuti ru menta dai bun ngia knyum Henry unong ruai samuong lekamen bat shat kemen kani ka sngi ka ba utrai ula ai ni nga khot ya phi ki hab ki beren bat yang ngiru ki balasan kat ki bai pe ya kani ka program tu ngin lekamen marsen ki mistep ndai ban ya penat mua ndai ban ya khnyom mua Henry ngi dai ban lekamen shat kemen namar ba utrai ula ai hangi pat sai ka wi pat ka sngi ula pelong ya kani ka sngi nakam ta ka jing em ke jongi to ngakwa ban ong ha ke ni kapor bahaba ke jing kemen ka don hangi ngi pen pau bat ngi mat ya ki katu kat ni ki ba koridor ha ke jing em ke jongi ka ban kong kalong ngi pen pau ya ke jing i ke jongi ya uchiso ulai hangi ke jing kemen barhabang ilek kemen hakata ke jing kemen ke bulai hangi kalong ku bangi ong yu ngi iet yame namar kabame maai hangi ya ke jing kemen ku bangi ong ngi iet yame atrai ngi iet yame namar ka jing kemen kabame maai hangi kaba arpat haba ke jing kemen ka don hangi ni pen pau ia ka jing songu ke jongi ni pen pau ke jing songu ke jongi yau blai kalong gedak jong ke jing songu ke jongi ye ki ye baro ki bola le ha ke jing em ke jongi bun sien ni ko mangal ong mene ngi kimen tang ha ki babha ki bangiyo bar ki baja ha ke jing em ke jongi Henry ladangin nang ban kemen pan wat habam dan bam jaki ki babha bat ki babas hang taken kalong kum gadak kawangi pen pau ke jing songo mo yau blai mo don kapor ke jing em jongi kum ki beriau dawan uslap ruang that man slap kuasngi dasngi ruang shit palat beli slap Henry jing em kristan ke jing kemen ka bangiyo nau belai bat ka sngi ka ba u la thau bat u la penong la dayo slap ru kemen la dayo sngi ru kemen ha ka no ka nu ka por ngi dei ban kemen namar bangi pen pau ya ke jing songu ke jungi yau belai
to ka balai mu haba ka jing kemen ka don hangi ngin long ki khna ki ba shat ki ba khlan proverb ka lenong ba khatnyo ka khot ba pu ar ka ong ka do nuot ka ba kemen ka long ka dawai ka ba bha ka do nuot ka ba kemen ka long ka dawai ka ba bha ki hep ki baret bat na kam ta jong iru ki ba he haba ni don ya ka jing kemen hangi barabor ngim jio sngo shu dai naman lai le kai ling lai le kai la kemen dalam mong ka kejat jio sngo sung ba kham don jing pang ha kamet ka jongi namar belai kawan ra ya ka jing khia kawan ra ya ka jing koi ha ka jing em ka jongi kum kibriau namar bagak tin ka jong belai ka ong ka do nut ka ba kemen ka long ka dawai ka baba ki hap ki baret fitim ne ya ba pedeng gani ka jing kemen ka jongi udan weipan ubam kuah ingi bangin kemen ho udan weipat ubam kuah ingi bangin kemen baru ta udai wei fitem usotan uni kuah ingi bangin kemen uni pat uthap ia kejing songsi hangi uthap hangi dah kejing songsi dah ka pelong ingi bangin ele persya dah ka pelong ingi ba ngin long ki bam ko ngu dah ka pelong ingi bangin kenyum ubu hangi ya bakum kita mo ki hap ki baret haba imi mei papa i jong pi ong kun wan bam jano ngile amnu ngile kum bam yo sngo lani ngile manong apsia dang sutanat kapet tibiru dang sutanat ban internet ini kartun dang sutanat ban yo ele kai ban bunsin habangim let dak jing kemen habala khot ini bunsin usaitan uyo baru pendap ingi dari jeng songsi namar balai ladang ngimlet habala khot imei kabak khaddo kalong syabom du dihengam syamai am syabom syamai haimei ban la syabom la syamai la sedang ban penat la pelongi bangindap dak jeng songsi ti usaitan uyele ban tap ia ke jeng songsi hangi dah ka bang yele persyah dah ka jeng bam ko ngu bada kejing kenyum ubo hangi ki baret ngakhwat ya pi ha kan ka por uji sul ay fi kejing kemen ula thawi ka ui pui ka sngi baka balong kaban ai ngi bangin songu bangin syak kemen akata ka sngi bolo thaw wat ai lat bat yu syaitan buntu ya kejing kemen ka jongi wat ai lat bun shim ya kata kejing kemen ka bau jisu ula ai hanga bat hafi ki hap ki baret ngan pen kutno ya kan ka kubor ka jonga dah ka ba pin pet ya ini ijing ruai bat ngakhot ya pi ba pin ya ruai lang bat kani kihap kiberet nganget bau blai un kerku yangi ba man ka sngi ha ga jing em ka jongi ngin le kemen bat so kemen bau chisu ai hangi iya ka jing kemen lembah kini ka puar sa shisin pat ngai ku blai baro ki blai yo bani shimta lembah ini jeseng ha kini ka step ban ngai ku blai ru e pi baro ki hap ki baren ki ba la shong khop hayeng ki blai shimta lang ringkan bat ngi ban ngangen bau blai sa shisin pat unang kerku iya pi lembah ki sngi ki puar ki bang wan jong ka jing em ka jong pi ngin penwai no iya kini ka jeseng ka jongi dah kaba ngini yang lang baro bat ngini ong lang ye kejing doi try bat hadin ketangin sayo ye kejing kerku penwai te nga khot ye pi
ba fin yang hal ki jong ki yang ki jong phi ba na khot phi fin bo iki ti kum ne bat bangin ne duai lang ki jing duai utrai tongin khabre ko pa jungi ba beneng long ba khoi ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka man ka jong me ha kan do kum ba beneng tu ai ngi menta ki jung bam ki jungi ka bahala ka sungi tu ma ru ki ringkang jungi kumbangi ma ik bale sniu ngi wari alam ngi ru shi ki jung pen shoy dari sumari nak masniu na ba jong me long ka hima ka bor ba ka borom ru hala karta amen batu da ai ba ka jing ba ka jume blai buk pa ka jai hei ka jume blai buk khun lam ba ka just lok ka jume chat bor ka jume blai mun sim kun kini ki lai we blai ni shong isa lam rekat ban ngi ba ki bang ngi jume hang ni ba ka lang bertai na do mata ba shru bam chukur ru amen